Ai nguh ïa U Blei ïa kane ka lad ka kabu kaba khraw ha kaba ngi ïoh pynïashim bynta lang ha kane ka bynta jong ka jingshakri. Mynta ngin poi sha kane ka bynta ha kaba ngin ïa pynleit jingmut, ngin ïa puson katto katne kine ki jinghikai na kane ka ktien ka jong U Blei. Ïa shuwa kaba ngin ïa shaphrang, to ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai ha kaba U Blei un btin bad un ïalam ti ïa kane ka por hi baroh. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, A Trai, ngi dap da ka jingsngewkmen bad ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me ba me la plie kane ka lad ka lynti, A Blei, ba ngin ïoh ban ïadon ha kane ka ïing jong ka jingduwai ban pynleit jingmut katto katne kine ki jinghikai na ka ktien ka jong me. Ka ktien kaba im, ka ktien kaba shisha, ka ktien kaba kham dep bad kaba kham don bor ban ïa ka waitlam arliang sati. Ka ktien ka jong me kaba lah ban ïit ïa kiba shapoh jong ka jingthmu ka dohnud ka jong ngi. Trai, ngi sngewnguh, Trai, ïa kane ka por bad ïa kane ka khyllipmat, khamtam, A Blei, ha kaba ngin pynleit jingmut ïa kane ka hikai jong ka ktien ka jong me. Ai ba U Mynsiem ka jong me un da btin, un da ïalam lynti, keiñ Pa, un da khie laitluid, A Blei, ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei, ba ngin pdiang ïa kiei kiei baroh ki jingshisha jong ka ktien ka jong me, keiñ Pa. Kumba ka kren bad ka ong, kumta ngin leh ïa kata. Ym ba ngin long tang ki nongsngew, hynrei ngin long ruh ki nongïaleh ban pynsngewbha, ban pyndep ïa ka mon ka jong me. Ïarap, A Blei, na bynta ka jong nga, na bynta u shakri uban ïeng ïa kane ka por. Nga ngeit, A Blei, u juh U Mynsiem ka jong me ruh un ïalam ïa nga ha kane ka por hi baroh. Trai, shim ïa kine ki bynta baroh. Kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu Khrist, Pynim jong ngi ta shibamjukut, bamjukut. Amen. Ka bynta kaba ngin ïa puson bad ngin pynleit jingmut ha kane ka por ka dei ka jinghikai shongtynrai ïa ki kynthei. Ka jinghikai shongtynrai ïa ki kynthei. Hooid, mynne i Bah Hami haba i ïalam ïa kane ka jingshakri, hooid, i la pule mynne na ka shithi Paul sha u Titus, ka lynnong ba 2, ha dkhot kaba nyngkong ter ter haduh ka dkhot kaba 5. Hynrei kaei kaba ngin pynleit jingmut ha kane ka por ka dei na u Titus, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 4, kaba ong ba ki lah ban hikai ïa ki kynthei samla ban ïeit ïa la ki tnga, ban ïeit ïa la ki khun. Ki kynthei samla ban ïeit ïa ki tnga bad ban ïeit ïa ki khun. Ai nguh ïa U Blei ba ha kane ka por kaba mynta ki don shibun ki longkmie lane ki samla kynthei kiba don ha kane ka por kaba mynta. Hooid, kine ki samla shynrang, ki rangbah ruh, to ngin ïa pynleit jingmut lang ïa kine ki jinghikai na kane ka ktien ka jong U Blei. U Paul u kyntu ïa u Titus ban don ïa kata ka jingkitkhlieh, ban ai ïa kata ka jinghikai ïa kita ki kynthei kiba la kham rangbah. Bad ma ki pat kin ai ïa kane ka jinghikai sha ki samla kynthei. Bad kata ka dei, kumba la ban pule mynta, kata ka jinghikai ka long ban pynsut, ban pynsuk ïa ki ban ïeit ïa la ki tnga bad ban ïeit ïa la ki jong ki khun. Ka jingthmu ban hikai ïa ki ka long ban ïalam ïa ki sha ka jingshisha kumta ki khun bad kiba la jied ki jong U Blei, ba kin nang bad ba kin tip, ba kin leh ïa ka mon ka jong U Blei, bad ïa kaba U Blei hi un ïoh ïa ka burom lyngba ka jingïeit kaba ngi lane kaba ki kin pynpaw sha kiwei, la ka long sha la ki jong ki tnga lane sha la ki jong ki khun ki jong ki. U Paul hangne u kyntu ïa u Titus ban hikai ïa ki kynthei kiba la kham rangbah. Namar ba u ïohi ba ka don ka jingeh ha kane ka shnong ha Krit, ha ka jaka kaba u Titus u shakri. Namar ba ki don ki nonghikai kiba hikai ïa kine ki jinghikai ban pynkylla khongpong ïa kata ka longïing ka longsem ka jong ki, bad kata ka jinghikai ki dei ki jinghikai kiba bakla. Namar uwei u nongïathuhlypa jong ki Krit u ong ba ki briew ha Krit ki long ki bym kohnguh, kiba thala, kiba thaleiñ, kiba shukor, kiba khwan myntoi, kiba alhia, kiba jyllaw nguid. Namar kane ka daw la donkam ban sneng tyngeh ïa ki ba kin ïoh ban tip ïa kata ka jinglong janai ha ka jingngeit ka jong ki. Ba kin ïoh ban tip ïa kata ka jinglong janai ha ka jingngeit ka jong ki. Na kane ka jinglong ka jingman jong ki, u Paul u kyntu ïa u Titus. Ka dei keiñ ha ka lynnong kaba 2, ban hikai ïa kita ki jinghikai kiba shisha, khnang ban ïalam ïa ki, ban pynsan ïa ki ha ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad ha kane ka lynnong kaba ar, ka dkhot kaba saw, to ban dep ban pule mynne, ka sa paw ïa kata ka jingkyntu ïa kita ki kynthei samla ba kin ïeit ïa la ki jong ki tnga bad ban ïeit ïa la ki jong ki khun. Balei ba la kyntu ïa ki ïa kine? U Titus balei u kyntu ïa ki ban ïeit ïa ki tnga bad ban ïeit ïa ki khun? Ka daw ba ka long ba bun ki kynthei hangne hapoh Krit ki long ki bym ïeit ïa la ki jong ki tnga, ki long ki bym ïeit ïa la ki jong ki khun. Nangta ka daw u Paul u kyntu ïa u Titus ïa kine ka bynta ban ïeit ïa ki tnga bad ban ïeit ïa ki khun. Nga ngeit skhem ba u Paul ruh u khmih lynti ïa baroh ki pastor lane ki nongsharai ha ka balang ba kin hikai ïa ki kynthei kiba la kham rangbah, ba kin don ïa kata ka jingkitkhlieh ba ki ruh kin hikai lane kin pynsan pat ïa kiwei ki kynthei samla ban pynshlur ïa ki. Bad ba kane ruh ka long kum shi bynta ka ministry jong kine ki kynthei kiba la rangbah ban pyndep ïa kane ka kam jong ka jingshakri ka jong ki ïa U Blei, ban pynlong ïa ka balang kaba khlaiñ bad ka balang kaba san. Ngin kynmaw ïa kine ba ki kynthei kiba ngeit barabor ki kwah ban kohnguh, ban pyndem lade ha U Trai, ki aiti la ka jong ka jingim bad ki don ruh ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ki khun bad kumjuh ruh ïa la u jong u tnga. Hooid, ka long kaba shisha ba ki kynthei ki dei ban ïeit ïa la ka jong ki tnga bad ban ïeit ruh ïa la ka jong ki khun. Hynrei ki don ki longïing ki longsem ki bym long kumta. Lane ki longïing ki longsem ki bym don kata ka jingïeit ïa la ka jong ki khun, ki bym don kata ka jingïeit ïa la ka jong ki tnga jong ki. Namar kim sngewthuh bad shemphang ïa kata ka jingïeit kaba shisha kaba ki la mad, kaba U Blei u la pynpaw ha nga bad phi lyngba U Jisu. Haba ngim sngewthuh ïa kane ka jingïeit, kane ruh ka pynlong kaba ngi ngim nang ban pynpaw ïa kane ka jingïeit sha kiwei pat. Lada ngi phai sha U Jisu Khrist, ngi ïohi ïa kata ka bor kaba khraw kaba lah ban pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin ïeit ïa kiwei pat kiba don ha syndah bad kiba hajan ha ka jingim ka jong ngi. Phi ki kynthei kiba dang samla, to shahshkor bad pynleit jingmut ïa kine ki jinghikai khnang ba phi lah ban pyndonkam ïa kine ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei hadien ynda phi la shong kurim. Kumjuh ruh ïa phi ki longkmie, shim ïa kane ka lad kabu ban pynleit jingmut, ban shahshkor ïa kine ki jinghikai, puson ha lade, pynshong nongrim ha lade. Hato phi ïeit ne em ïa la u jong u tnga? Hato phi ïeit ne em ïa la ki jong ki khun ki jong phi? Kine ki bynta kiba ngi ngin kren ha kane ka por ki long kiei kiei ki jingjia kiba ngi ju ïohi ïa ki katto katne ki longïing ki longsem kiba mad, kiba ïakynduh, kiba ïaid halor jong kane ka bynta ha ka jingïadei bad ka ïing ka sem ka jong ki. Bad nga ngeit skhem ba kine ki jinghikai kin ïarap khamtam ïa ki kynthei samla ba kin nang kumno ban phikir, ba kin nang kumno ban kiar na kino kino ki jingleh kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, khnang ba kan wanrah ïa ka longïing ka longsem kaba suk bad kaba kmen na ka bynta ka jong ki. Te mynta to ngin ïa pynleit jingmut katto katne kine ki jingpule na kane ka ktien jong U Blei. Hooid, bun pdeng jong ngi kynmaw kaba long ka lynnong jong ka jingïeit, shithi ba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7, kine ki ktien kiba ong kumne. Ka jingïeit ka ïai shah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ. Ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade, kam ju pynmeng, kam ju leh khlem akor, kam wad tang ïa kiei kiei ruh la ka jong, kam shait ban khih bitar, kam tharai sniew, kam kmen ha ka jingbymhok, hynrei ka kmen lem bad ka jingshisha. Ka ïai shah jem ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah ïa kiei kiei baroh. Nga pynshlur ïa phi baroh ba ngin pyrshang ban pule lyndet ïa kine ki dkhot kiba kren shaphang ka jingïeit bad ba ngi lah ban pyndonkam ha ka jingim ki jong ngi. Kumba ngi la pule mynta ïa kane ka bynta, to ngin pyntreikam ïa kane ka jingïeit kaba shisha, ka jingïeit kaba janai ha ka ïing ka sem jong ngi kum ki Khristan, khnang haba kiwei ki jngoh ki peit ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad jong phi, kin i shisha ïa kata ka jingbha briew ka jong U Jisu ba ka don ka kup ha nga phi. Ym kin i shuh ïa kane ka dur kaba nga bad ma phi ngi don, hynrei kin i ïa U Jisu uba long U Nongpynim.